haka jili ki jingele kai sports ki babonjat ka wei pa ka wei ka jingele kai ka don la ka benta bat ka phang ban kin tiwi ki samla ba kin kiu shaprang bat hang ni shilong jingiru ka wei na ki jat jingele kai ka ta ka MMA lane ka mixed martial arts ka la so thiet bat biar la kitnat ban lela ye ki samla ba kin ye shiminta ha kini jingele kai lingba ka jaka ai jing hikai bat ru ki limpung ye kop ti bat nga Hazel Wadri ha kini ka program shilong menta bat ngan wan ra ipi ya ka jingi kren bat iba sam bat iba fred ki badai ki nong seng jong ka team revolution MMA hang ning yoi ya ka jingye kilan bat hikai ban pinjana ya ka jingye kun ka jongki ka balong ka sertap pin kre hashwa ki limpung jingye kun ka jing pinlet jingmut jongki haki babun ki rukom la hakaban yada lani ban ya kun bat dei hang ni ken ni ong baka jing yai persyang ban kilan man gasni kaya lam Syaka jing penjanai ya kisap ki jongki Kinikin kilong ki sernot ki balong ki dak bat ki so jong ka jing tre shitom ha ki babun lesi kim das ngothu ya ka dor Henry ha ki nong le kai kilong ki maumer jong ka jing ya linti bat ka jing tre shitom ka jong ki haba pet ikini ki takma bat ki khusnam ka baki rang ya le kai bat ki thei ya le kai kila yo ban wanra tang ye ka buram Henry ki kila long ru ki mati jong ka mensim ke jong ki pat ka dap sa kin ma jong ka jing tre shitom Beli pi barok ni bidang sumbai pi sha kani ka program Shillong menta but mentang gidon hang ni ha po lum so po fire brigade but kinong seng jong ka team revolution MMA te kubli shbun ba play don ka bangi te khendiat phang yeladi na ka benta kinong pe ki jungi kong ai kublai ya ka channel jong pi hoi ba jo ki members jong pi ba welcome ti ya ka jing jong ma hoi te kumjuru ha kani ka por ka introduce dia ngadai Ferdinand Siang ya ba seng ya kani ka team revolution jisha kadai miswang ai kateng de Ferdi School of Martial Arts ma hadin nak tapan ni hadin katu kat ni snap ni pengkelai saga revolution hadin tu kiwat biang ngabadi sarsam ba keempat biang ta kateng ma yang ai kateng dekat team revolution kateng chongai de sambol miling do kisikot e jangai ba sam ngar uai ni ki nong syam ni kanika Islam jing hikai kepada ni ha lum sok pok fire brigade but ya kanika jaka hikai ngla seng nadu usnam kat khandai tu ta hajar kat khandai ha ubanai bhandrio te daga jing temu hi long ba ngin kentiu ya kanika sports nomor ba nga kat kumji i jungi ba kupor ngidang sadin mani compare bat kiwai pat kijela kepada ha hang ni ha pok north east but kumju sha rethor India sultanat ban yo sngoi kata ka kumnufi poi ban sedang ye kani ka revolution dei te ke ka jingmut ne ke ka penlong ye phi ban aye kata ka keteng revolution jing syah ka banengkong kumba pen pawi safadi mentan ni abe hi for the school of martial arts tambah kata kalalong tu traditional te agajing yalan ti jungi ngala persang sibun ki keteng tambah ahwa khadu pada team revolution kat kumba fitip iga meaning jong revolution kamot ayu kadai ba nginam sange ngin yai sa tat bengin da pois kathong kata hi kadai ka meaning jong ka team
revolution rengkat bat kita ki kunhon ke bengi dan mangi long ngatarai mdan syu kita ki fus lan kita ki energy negative energy ki balak pan sange engi ha sinyal ti chumi ti kumba bun mongim tips pangani ka jingile kai ke MMA mixed martial arts ti ki kita ki discipline ki ba PI jingi kai hakani ka slam jingi kai chumi baik haban nungkong long ngi concentrate bah bun sin tangia ka striking lade kum kita ki striking sports mo ki badai kum ki kickboxing lade kita ki mensuang sila kai wushu ade na ngi ile kai kita ki striking MMA ti hadim pada kat badangnya ki por pada ngi sedang ban lap kumno ban implement kita ki weki force ki bang ila ban long ki ban lawan ra ka jing mentoy ti ngi introduce ka wrestling hadim bagi introduce ke wrestling ngai iba it has long kala evolve bah kata ka kom lek kai khana ti hadu baginda dan gino bentar competition di wan be shmat kan hoi banyak sebentar begin long ki slur be hoi ti ngatrai bun sin habangi sedang ya kenu ke kam de ka besuk de ti ngatrai pi flasham jing shoba fin sedang ya keni ki kita ki jing ki pi sham shoba ba fin sedang ya keni ka team revolution kuman syuong no dang ibu syai ke jing khmat long kano ngimla hi ru ban ya khmat mo te hoi balagi bun ke jing andre khamtam ke jing ka liang jong ke board jong ke pisa amar ba ban sengkat kum kan kat kane ka jakal kai pidon kam de ki pholak te por bingi dang sedang ngisi kan show para mangi arngot kumne kat bangi dan amari coach fadi ri batrai ngai ladi ru ba ngi trai kata tengi ong kabah bang ini kan show kabengi kot ibor ti ski pada ngi se thit pat ni kitiar kai long ngimdu jingkermen hoi wala ngim dei ni wan ngalong ying long sam kabah dan kabah em tang ba long contribution jengi pat ngathrai si society kadai ka beruspa ni ka beruspa tam kan kata hi kabah khmat ka jengi kamau ki por ba sedang seng kan ya tem chua kalong ta ki ngilong giwei ni kita ki baduk ma sisim perkata compare bar giwei kan mar ngila le kai nong kumanga ki sarsam la national bunsin ma ya don ko background sha ki le kai martial arts ngaru don ko wei tinggal i ba kan sebar kalong kumnu bat hangni long kumnu kan te iporang sedang pli kini ke gym ni don iporang sedang pli ki duna ki ponching bag don tak south li kita ba shu phasu ma don tang wei bangi thit ki le pala dan ta pat ka kamera bang kai dang nang ni sate barit ma te sedang pli kini ki podang ai ke school of martial arts kalong ki kena ki nang wantang kemakasan ngora ai nang tu kena hadiah nang tu ginang yai telun gi singi telun gi por nang ta ki tournament chini satai tengi wan ra ki job ma te ki yo ki brio kan nang ta ki stang ban chini am te ki la stang ban ya tur ban practice ni andu ki por ngiru nang la ban pen yo kan ban pen he su ta te mata ngim poi perkhat ba jingker khu jong blai mo hadu kan ning la ban yo kan ban play ban mo ki khana kin yo practice kata ka ki tiar kum ne kan mencuangi practice ni bonong suong ki dena ba ki equipment sepen yo practice ma te mata compare si bon gila ban ban compare ber ki we te la don ta ki tiar ki kambiang la ban upgrade kan ni ladi te bun sin habangi pet ya kan ke sports le kalong ka ba kham ima bat ne limni kalong aggressive kumba shuon ktin paring te ke ege jimen to chalendat jong kan ke sports kani ka wei ka di martial arts and contact sport kani ka long ka pair ni ki wei le kai ma ki kumba pitip ka yu ka MMA le ka wei ka game ka ba kham ki bru mata ki la pai khmat no sing ni ka game mar ka de ka wei ka game ka bala ban kiu ya ki khana sinrang kan thai tang ha ka game han rewat ha ka self defense kumno ban ya dai la de ki imenta ba ki bon khana kan thai menta ki ba ki ni por ki kebor ma kila ki ang ki por ba kila kebor ki bang sabat bor ki ni ki tai mo ki khana ri ro menta ki ti ba long ba ka don ka MMA long ka wei ka de contact sport bang pi ba ka game ba ima kalau kumta ki khana sinrang kan thai go yo ji kai ri kumta ki don ka self defense ki kumbangi kai dong kumta ken baru kin self defense le de mut kalong hakani ka perthai mata ka bam singai mut kalong ka bodon kam moi ki kin thai kham tam de kat nu mut kini ki kena ki ba shim training na institute jong fi bat nadu kat nu snem ki la ba ken wan ban sedang ye ka training ka jong ki de ye kani ka benta ye ka training ni dan hadu south session ka sisngi
ngi sedang naduk menstep naduk hendru baje naduk pra baje ti hadim pada nang tu pat ngi sedan pat ki kids class lan ngi ong ki toddlers class ti hata ke toddlers class pat ki datang hapo khat asnam syapo ki adon hi duk kumba arpo absan ngot ai hoi long ki kmi pa nga i kene ki generation sementara long ki la encourage pa ki khun jki namar ba pitip hi kinda shong haying bunsin ki engage la de tang hi ki gadgets lan ki mobile long which is not a healthy practice mo man shi ong no ti ki kimi ki pa bunsin hi kila don kum kini islam ji kai pat ki encourage na ki khun chuki ki pha na ki kum sene bakin pelut por shi kentar kenta bat kai benefits ki yo nang ta long ba ka main ji ki kalong positive u khna u ba nong ipi na u long discipline ni kai shibun ki self defense ki negative touch long ta ter ngi kai ti wat ban hikai self defense ru kehidim pada nang tangi sadon pas ke janmit evening batches ngi dan batch bat nang tangi dan ki fighters class tu special fighters class tangi kitik bala qualify ni ki general classes ti kitu ngi pick hand pick himangi and then ki bala qualify and then ngi sadon training and by the time ngi pengkut no adu kumba kendai baje kendai steng e tina du kat no snem pada pilong ban batai lor kata ya kani along ya kasnam ngi shim nadu lai snem shaneng ter pat kidon ki bawan fitness wat hadu I dan iwe iba la sapu prasnam idang wan man lekai long ikilan ele de namar ba isngutu ba idon kami kata ka mobility idon kami ka cardio idon kami ka strength but kata ka pen iba kam dai shu tangi khna khulung tangi ki samla ndai wat ikini ki balarang baru kila pan lekai kani long kadon ko options lada pidon kamon kila pan hai ti ngatrai pila ya shimenta habun ki limpung mat ki rinsan le kai de ki kum ki kita ki limpung ni ki rinsan le kai ki bapila shimenta hang ni hajala bat shabar ka jala bat kum jo shabar kari nadu balasang hi ya kan Islam ji kai ka team revolution ngila bunsin ngila ju participate ki events ba organize nadu state level ki championship trophy ki North East zone hadu national level tu ti ngilai shimenta ke kickboxing ka wushu mensua hadi pada mentapat mainly fokus betang mixed martial arts ti ngilai ju le tur keleng kari India dong watch North East ngilai pendap menta with a mission ngidang shuseng kan ka jaga training menta dang sunstem tang ba hakini sunstem ngilai ada ban cover up ya ka whole North East but agajing syam jonga ba mensua ho ngamlen ne kata mo ndrei kibriu jingi kiduna ba tang ba long kat badang ya kipor ngiru ngia stang ban ya rengkat kata ka kerdan kecing hikai kecing ai training jingi bat khna jingi ru kuman ong no ba kidan nge kata ka sap ka phong mok bal ai kerpang hi do ublai te kiawan sikmat bat kia job hagi lempung bat hagi rensan ya kop per ban shu ong no menta kila ngila don hang ni almost sapu pragut ki taki professional fighters ban shu ong na te kita ki don ki bale la ki boxing ki bale kai ni ki invitational muay thai championship ki invitational grappling jiu-jitsu lane ki state championship wrestling ang tater di state mixed martial arts kum kita ter ban shu batai kendian te ha ka international level shai pila ajoele je shimenta ha international level hoi hak tu kopor ngidang ya hapor bi kita hedon menta bat ka MSMA wa dai penya dai isa doni hang ta kopor ngi kidon ki khna nang ni kum uwe ni ki bala kham biang kara kerdan wat coach fadiru I ladi bala julai compete ki national international level ngatarai ba pila jumna hi spang isa fadiru ba ila jujob aga lempung jangka world martial arts games aga ba iyo gold medal bala pedang buram hiru daga sarkar dikipaj ba logumta kanno kejing sarang mo kejing amin sim jangki ya handrai ya ki kidon ki waipat ki khna ki balak ka nangi kum ujuk paujuk ila julai international level ba I Daniel Laru dang mesim snam omentau snam idang wan man yakun ya ketuka Asian kickboxing championship ka balong hapo Vietnam di hakapot bilai hang tu iwan ra ya ka kusnam ya bronze medal ha di kadong kai ka ba long mas no sarong mo
ta Danela iwe ni nang ide ithai ikan thai ba paukmat ba hal yang kickboxing ti setelah begini ke Islam ajin hika jupi kala long kawan ra kita kusnam kolong kajing sarong ke jelahi ti hatu phi halor ka jingerap hatu phi yo jingerap nanu lani ke nani di department ki kuman super pau no ngosa fadi ba ben shwa pe kumba ngiladap kedau menne ba hawat ni haban bay be hi na plalajong tamba suki dang ya kapor imat sarkar ko dang ithu ye kene ka Islam jungi tingila yo jingerap kum kini kimat sungi yo jingerap nak sarkar hi te kidon ki financial assistance mentale ka sarkar le kala encourage bhai ka support mekala ya nga bansu ya nyaw na digi numbers ba hadu kumba khatsan ngot e khna nang ne ki bayo e kita ki monthly scholarship te kita scholarship every month ka sarkar ka pha iki sport bank account japi for sports utility purpose only long khnang ba phi nam lech shu ka sarkar ai pisai ngi bangin lech tournament sta ketu kan yarap ipi naduk ka nutrition jong fi naduk ka training regime jong fi hadim pada naduk ka ban ka travel allowance jong fi kala include lut kila ban yo aduk kum bakat ar ne khat sawajar hak si banai kala poi bes account jong each and every long qualified athlete lani ubala jujab gini kiran san they got this recognition they what coach wadi ru hak to por nakaliang jong sarkar kila facilitate di kila ahi dan amount ke bi ide ban yo bat nakata ke pisaru ngilala ban pentelun kendiat hang ne di plus ke jing don kam chung i ke bai ila spend ban lek seki international le ni ka bam de ki phau lak mo man suya ong no ha di film pin shai halor kata phi ba phila yo kata ke jing yarap roi ngam swa por was kani ka women por play ya ni ka sports policy ta por bakisdang ban yo to por de try highest amount mo ni ki wei lagi athlete baro tengah layo jingerap naga sarkar kan kala yarap bhai phi to yarap bhai sibon ti ke ik thong jong kani ka team ko jong phi long man pin sam nem ning ka thong ka bakhmat ke chungi long bangi sengi kani ambangin yo kamai pitip hi sok kani ka zakar kamdei hi chungi haban siu bai wai te ka fees bangi shimli khna very minimal fees shukaina and majority of fighters jong ile hangni kim judan nim ju kham sim fees te long iyo jingira pat kidon ki katu kat ni ngan kwa pa kurteng nomor kila mana ba ki sirap ingi man lau banai long khendet halai boret jong ki rap ingi long bangin siu ikani ka bayeng ya ka bay electricity bat kum ta ter haduk bangini lek simbanta sabar kan te kathong ka bakhmat jongi ya kani hi long ba ngi kwa ik khna samla bakin wan sakmat nomor pitip iba hari kasi jongi le kasap kapong ublei ulai kerpang ye ngai iba kasap sisa hi kidon ba hangi hapo mekalaya kan te kabah khamat long bangi kwa ikna bikin like gino ki long kijing mlins new long pi menta kijing kerni la jing jelai jong drugs kijing kerni jong khna haban di ki drugs lane ban buat tanglang lane ban long kumta mau ban su em no tang hasurok ye hangni tang bangi hikai tang ye kani ka at ring hikai kumlo bingini long shin man sipara ngini teli nang ba ngin hakawai ring hikai ki kumlo ban ting breu ban ting blai ke kadai kata hoi te kubli shubo ni kita ki jing batai ki jong phi te shwa bangin pin code ikani program ki kintin ai min sim jong phi na ka banta ki wei pa ki kena ki bakwa ban yeshum menta ha bani ka jing ile kai ka message bang kwa ban Aisha ki wei ki ba du jikerman mo ba sngoba one shane one mani kilan bat ni nomor ba kani ke Islam ji kai om bangi pedang swang imbu syarat pisah khmat nrengi pedang ni filan ha kicing dan ni fidan takasap pis ngotu ba fidan takasap sngoba one shane ini rap mangi yelong kumsing sistem ngimdai bania sngo per takajimot jiperkat nrei pada filang kumno ngin persyang mani rap ni pedang sngoba ya bro iki bawan mania sim ya kata ka admission hakan ni ka Islam ji kai sungi ya kelam da artin ngin pedang ba hi ya kino di bawan ban bakwa ban sim mentah hakan ni ka training kalian jongi argun ni kerpa di ba kumba ongi sar samta wan bangin ai gi kai pi
habam tai la i ba ko thai ko ma kre mani ma buon ki kan bong khna samla ni kan thai shun ran ke bala ka ko thai mom shngai shu mata ma ade p1 join and pin yo ta ka jing kai ko biang ta pin yo ta ka jing kai ko self defense no ban yai la de par kam tam banta gitu ki ba karni ho drug so kiet ki body ki jing di ba pun ba ma pun troin ni ka met jong pi de pi nang ba pin lai ni ki ni one join ba ni so kilang ba ni nang ba pin lai ni ki ai baro tingi kit bok kit riang pi baro mo halo kani ga jing kre ga jong pi nam ta ka tu kalumpong te khubli shibun pla plat khnang ko por ga jong pi banan ka pani te beliau nak kerkui pi hang ni ngiu i bakaman sim ka batrang wat hapreng ki jing e gading ka baklang shaka thong bangin mare ka jing pen kre bat ka set ka bakni ki the hapo ka ru nar para marway ki ya khunting e kani ka slam revolution MMA kalong kum ka slam ka baklela ye ki samla ban kilan met bat ban lat na ka jing sne ka jing tirni ki ba pin troin ya ka met tibat ngai hazel watri ha kani ka program shilong menta tat ba hadu bangin de syam me pi ha ko we ka program play ya pi baro